ngap dia sung bahaya pi baro ki para lok ki para jor ki ba id ki jong ag biju ajeng Kristen ya kanai ka channel nakapor sakapor sa biang sa kanai ka channel kisawayom da para lok kanai ka por na wanra sa pi ka jeng ya keren ka balong kamper ban phila ban ya ajeng mutlang phila ban ya ban ilang hak no ko min la ban kentiu min la ban yara ya la ki jong ban la ro ban long ban ai kam ai jam bat ban ra ya kayo ka kod jong ki pai ba kan ne ka re khasi ka jongi te paralong sukwa ban ya thu ya phi ban kalian ka jong ran kat bat ki paralog ki parajor ki ba mi ayo perkhat kam na kapor sakapor ni la perkhat ban sedang no ya ka wei ka kam ka barit ba re ka bala ban long ka jing syakri la ne ka ba la ban long ka jing yarap teng ba ka jing ya trelang jong phi baro ki pai ba ke bala ban yarap yang ni ban nin kentiu para ri para khasi para khara la ne wat ye penglak ban kentiu ban ra pa ya kayo ka kot hakan ne ka jelah ka jongi te tham daya kren jingai than masuk ban ong ya phi ba kum balong hadok menta na kalian ka jongi ki babon ki mar ki mata jan baro hi ni haban ra na bar state de na kata kadau ba ada kawan kepisakan no kan noro sana sejela haka bakut kalek biang bisa dekar kalek biang bisa bar ka jela na kata kadau ban la ban penek kan kepisa ka badon kan ka bawan kan ka jela ka jongi na kalian ki beriu sorkar na kalian ki riu simen na kalian ki kenhon baper na kalian ki grup na kalian ki society kila persyang ya la ka jong ka bor kenang ba kila ban penek kata kepisa ka bon kan jela lang ba ka jing thau kam thau jam jong ki lang ba ki lat ki baper ki ba kat kum ka but kasap bat ka jing yo jembut ka jong ki te hakan ka por pan nilai i bah ki babon ki snong ki thau ki jaka ki ladon ya la ki jong ki processing house na kita ki taki kenhon ki basna dan ki basna umso dan ki basna sabon dan ki basna jam dan ki basna ki babon ki jaki jing sna la ki jong ki jaka dan ru ki ba than sensar ki ba than ya ki jing than ba phar je kan ti ba phar ban itnan bat ki babon ki ladon ki ba sedang kami kena jakam bat kena jakam om tang baka ai kam ai jam ya ki khon samla ka jong ya ki to ki reu dan sap ki jong ni rei ka kentiu ya ka yo ka kot ka jong ki hakane ka por na kalian ka jong ni kum si kenhon ni lawan ka we ka jingmut ka takalong bangin sedang no pada ka we ka kam kata kalong ban pen ya iyo pat ya kini ki mar ki badai ki mar ki ba lasnahi ki ba lambi hi ne na po rikasi jongi ban pen ya iyo keleng om daya sabar jong ka jela kom balong mata ngi persiam ban pen ya iyo keleng hane po jela jongi ne po rikasi jongi na mar ba ki ba bon ki mar ki ba kini ki kenhon ba ki 8 mi menta don ki kenhon ki ba mi sibon re ka bakut kim la ban pen ya iyo na ki sakut no la ban penjat tangga tokat ne bon ki mar ki ba sakut no pan na kata kadau nilai perkhat ba ini sedang no deka we ka kam ka barit ba kata kat long ban penjat yo ki mar snahi ki bangi snahi nane po rihasi kenang ba kan long ka ta ka lat ban kentiu ya kayo ka kot bat kalat ai kam ai jam ru para mangi namar ba ngin persiang ban kentiu ban namar kumbalong mentang yo ibakat banang mi gisni ni kayo ka kod minang ut bangi kanang kabalakas ni kayo kamyo jam kayo ka kod kanang hiar arsut kata kadau lase kadai ka kam kad ban kentiu para bangi kadai ka we kilat kilenti kabala ban kentiu para bangi bangin la ban ya yo kam yo jam ya la ban ya yo belayo sni ban bangi la ro ban kentiu su sajrong ya laki jong te para long ngasu nilai perkhat bah halor kan ka kami perkhat ba ngin ya jaki benta ba pher jong ka jela bat imbo da kasni coba minta nila ban lecha tan west kasis nila ban lecha do nong ston ban hakum gitu gisni bang iwan satai sepok nong ston gitu ki pajba nane gitu ki bad ngaudon kam nane gitu ki badon kata kam sen ban yarap ban thet ya ki mar ki bang iwan ra kin siap pila ban phol pa
hau ne unum baro ba ngalabo ngane hapo no kan ka screen nyau no san nyau kendai pran nyau iwe sau haga ba phila ban kor ya unum bar ya kijat mar ke ba pikwa dan phila ban chu message apa WhatsApp ban ya kijat mar ke ba pikwa uta ban la zenginum la ban pen poi khala ane hapo sisnya alsi hendrai kata ko sini bang Iwan coba mentang lai ya jang ba kata jaka Iwan ra tadi umar ba ma pikwa mentah coba dan kawai kasni la pen baik ba kata kasni lai sapo tai serpa setan riboy kita gimana satan pila ban order pa pila ban ong pa pila ban message hau ne unum bar nyau non san nyau kendai pran nyau iwe sau pila ban message ba non kam ya uta ujat mar ban ada yang kata pi ngingin wan ra bang ya catai ni an ra sendon ya kita kimar ke bang ma pi don kam la ban dai hakano ka jaka ke bang dai dan ti kata kasngin seperti pi bang ni ra kata kasngi bisa ban apa nah itu kasoro misalkan ra na ta jong pi de sebelum tanya lai catai siapa jantia moh yes jong kari kasih lah kayak lau siapa jantia hakaba pila pat ban ong bangi don kamar kumta yang saya pun kasih kata kasih ni lai catai kelan jauh sejan pi ngan rata lagi mar ki jong pi de paralong ngan bu yakini kimar realis don kimar ter hangane angkat bat kador temur ka ba pila ban pet pila ban yo i ya kidor jong kan kamar ya na umar uba mangi kalian ka jong ingin wanra hakata kasni ka ba pi don kam hakano ka jaka hakano ka snong tengan ra ho nyin nam la man pen poi ko bangla umna menta la ne khala sisni arsi rai in se pen bai pat kasni bang tangi man kata kasni de insa wanra kan sapi te kumbalong menta na kalian ka jong ni lapen kre gi mar ge ba ngin sedang nama ngin dang sedang menta ngin sedang kibar ke bang sedang tolong kum kine kiba pila banyak iya kene kalis kum ka umso ka squash ka jam ka sabon senahi nata une ukrai ubalada keliat bad uta ukrai powder une ubalada kle kum kun holik long ba ukrai holik wangi holik krai bad dadru sibon ki wei ki jatmar ki ba phila ban pe hangane kalis ka ba phila ban phone phila ban message lana phila ban chu message WhatsApp pi ong ngade na kata kasnong na kata kathan ngaden kamu une kata de kata kasni bang Iwan kasnong gi jong pi haki jan sudo gi jan snong gi jong pi sa tip ya pi sa phone ya pi sa tip ya pi ba sa wan hang jaka snong hawan sim une umar jong pi ban phila ban yo hadu snong na hadu ying jong pi de ngisu thu ba ni don kam ya ka jing ya trilang ka jong pi iwei bang la ban penlong ya ka thong ya ka kam ka ba mangi ni dang sus dang kan long ka ba jom na kata ka daw ni kermen ba pin ai ka jing ya trilang namar ba kan long ka wei na kilat ai kam ai jam ya kitu ki khon samla jong ni ki ba sna ya ki mar hapo ki snong ki thau ki jong ki kala roban long ka ai kam ai jam ya ki nong rem namar ba kine ki basna kum ka umso kum ka jam kum ka kiwai jing bam lakini kimar ki thedi hina kinong rap nang nena po rikasi nena po rikasi ki thedi kimar ki thau ki thedi ki so ki thedi kita ki krai ki thedi ki reu hadam ki thedi ki pandeng ki thedi ki sireu na kinong rap ki segi proses bahkan kamna islam kata rukom ke bakila proses kata rukom bakin kamna islam bah kata rukom ko pelong kadung ka juku bamentah ban paking kadung ka juku bamentah ban lakini kimar pan yang sapi poi pat api ki para kasih ki para kara laga long hakan ko jakang ya penbaik yang sapen poi pat sapi tapi laban su order kan laban su order haune onumbar ko bangla umana nyau non san nyau kendai pra nyau iwei sao ngin persiang ban poi sabar oket kum ke tingkwa ke jong pi haki jaka ke jong pi tang ba dai bang cu pat kerke pan yang sapen baik kasnya kata ko sing bang wan to ke jaka yang sapen poi ke ni mar na makan ni mar ke bang persiang ban de menta ke ki mar ki bomdo ki balaban bu dak ki benai daki san benai yang benai tak nomdo te su order pa ngi sapun poya pi ban kana gajing ajing kersian jong pi ka bathe ki mar kalau gajing kersian ki para khasi ki jongi ki basna ki mar ki bareb ki mar ban kan kenteu parawi bat ka pisa ka badon kana gejelakan nek kan ya telun hi para mangi kan no mobon keten nya pen na ka video na ka por ni nang patai su ni ya pesu su para mangi
Tela da vidon ka jeng ajing mut ka ba kam pen bahasa susu kan ka kam ka jong ka bang dang sedang subah pila ban komen apa ka komen section ndrai ada ki snowdom snow bitar subah wat tempat wa kana wat telasi keren ki tensi ten sang namar ki babon ki kan thai ki kena bat ki babon ki hak ki bari ki jongi ki lab ki balanang bat pulai ka komen ki pulai ki komen bat long ka ka ba long klem akor la da phi komen kong kita kita tin kata daun dai la da vidon ki ajing mut Ibn Subhaya pi baro ofin ajimun de tala do wili sembiang hakawai pat ka video aku le pi baro kublai sibon